Palau bai yang ngai skam makan kapor piada nak deng kemet ke pokok bakia kumbang ngalong menta daka jo jing smart I try kan rat na jrong te ngas ngutho ba ha kini kapor ka jing mojing perkhat changi ka khia hadu kata kata lani perkhat spang undi covid 19 lani spang kan ka klam ka ba one lap hak shnong ki thau ki jongi ha ki jela ka jongi Henry nakaliang ka jonga ngakwaban ay mensim lang yang ibaro hakan ni kapor dakabangan penken mau nakakatien ka jong ublay kat kum ka gospel ka jong Matthias kal nong ka ba Reu ka khot ka absan par kum juru na ka gospel jong Matthias kal nong ba kharway kat khot ba ar ko pra kikintien ki ba ongkum ni na mar kata ngaong happy wat khuslai yala ka jing im ka e ka ba phin bam lani ka e ka ba phindi lemne ya kamet ka jong pi ka e ka ba phin kup ka jing im kamlong ha ka jing bam ya ka jing bam kamet ru ya ka chan ku na ka benta gitu ba khuslai ba khia ka jing mo jing perkhan ba kiet ya ka jing pang ha kamet ka jong ki utrai khot yang ab ya phi wong tu wan hanga phi baro ki ba thaj bat ki ba khia ka jing ki ti ngan penjem ya phi Kum ki khun ki jong uble ni im hang ni haga puthe jing pang shi tom jing jin jar lim la la kum ki ba nge yin kin ma kum nuk tin uble kai What keep